ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Kum shibenta ban ai ka jing shakri se ki pait ba ki badon ha ki jing shitom ha ka met ka phat da ka rukom sumar ka basukhem ha ka artarik ubnai risau arhajar arpuai la play pait ba ya ka Hubert Wellness Center ha ka snong ka dhor ka bala pait bat penyai de ki sister jong ka parish ka dhor. Yakni ke jaka ajing sumar la play pait ba do parish priest jong ka kadhor parish u Father Michael Sun harangkat ka jing sakhilang jong ka superior jong ka Our Lady of Lourdes Convent ka sister Bakmi lang rangtong ka sister Asinta Kriam ka bapait dru ya ka Hubert Wellness Center ki nongelam jong ka RBYF Pathar Khma Circle ki bakinthum yo president u barisha nongtri lembat ki wei ai khoble phi barro khang ni don kanika jing sumar lengba ka aku pressure kamot ka ban kem hakikijat hak nadu nakli bat kamet rukum ju lengba kani ka jing kem kawan ra ro shibun ya ka jing mentoy haka met ka phat kumban penyat bet ya ka snam circulation bangi ong haka met jungi nangta kajing sumar kajongi lengba kani ka aku pressure ka kentop ro ya buon hiru ki theory kum ka acupuncture spine massage ka sujong nile ro hangni kini ki cupping ki washa hakaba ki buon hi ki brew kin sayo ya ka jingmentoy pat kani ka jing sumar kajongi kam de kum ka ban ram ne ban buon ka ki hab ka jing siu ka jing ki nong pang te kalong ka baduna kalong shibun ka jing rap na kam ta ki brio jing ki ba don hang ni ha nong kendong ki jongi ki buon ki baduk ki batoy ki bam la bam yo bam kwat te kane ka jing sumar ngatrai kan wan ra shibun ka jing mentoy bat kinum la kinum dan kam bikin dek sedu ki jaka ki bajingai kum sa sulong dan ni shikinu kinu ki we ki jing sumar ki laban wan hang ni mat ki laban yo jing rap hakani ka jaka ekermen ba ka jing don jongi hakani ka jaka kan laban ai ka jing sakri ka ba ki pai ba hiru ki don kam hakini ki jaka ka janmet nga ai khublai karpang na banta jong di nong penya jong ka center khamtam I sister Asinta Kriam komi nong penya jong ka center ba mata kasngi ka artarik jong u Oktober arajara phawai ilala ban play ka center kum ka lat jingarap na panta jo kini para bangej pat ki para than jo kana ka western ribhoi te khandiat ba phintip ya kana ka center ka Hubert Wellness Center ka bagi khot ka don hapo kadhor ka baha ba ka parish kadhor Church of Our Lady of Lourdes ha ka chakasa jo ki sister kum ka wei ni ka dispensary ha ka ban ya kana aku pressure pat kana ka de ka lat jerap ham tam e ban yarap ya ki brio ki badan khamta me ki jingpang ha badai bayaha bat ka ba khem la bandai le se kum ka jingbam la bara ki kijat ki ti la ne kino ki jingpang pe dai bu budlu te ngai scam kum ka ne ka center ka bangila wara ka ne ka than lengba jong ka ne ka Hubert Wellness Center kan solong ka jingarap ka jingkar khu na banta jo ki ne ki para than jo ka ne ka western ribhoi te nga kitbok kerwiang na banta jo ka ne ka center bagi nong penyat khamtam sister Asinta ko me nga so ban pau ya ga jing sungu ya blay trai kan rat ya ka ba u la ai ngi ka ma ko kya se sen pa ha ka ba ngi la yo ban sakhi man ta ga singi ya ka jing pli ya ka Hubert Wellness Center ha ka ba dei bat ka physiotherapy ba ki ong ma te lengba ka ne ka singi nga so ban ai ka jing kublay ka ba karpang kamtam ya ka kadhor parish ha ka ba maka kala yo ekata ka jing sutho lengba ki sister ki badan hangne ya ka ba maki ki lakloi ban sut ban shor la ne ban bu ya to maunung rem kum kadak la ne kum kata ka kapang ba nginla la ne ban yarap ya kita ki badon kam ya kata ke jingrap le se hap deng kata ke jingpang ke jing stom te kendiat lengba kani kesngi abolong ru kesngi ha ka ba kumangitep ba kari ka lengku sngi kha jong uta u
kupa jong kejat ben riu jongi te ngaso ban aru ke jing kublei kamtam ya i padar i ba depet ya gane ka barisi borok kawai ha ka ba mai i lakloi ban khatlang yangi ha gane ka program ning ba mata kaski ni layo ru ban saki kendiat konsoi ha ka ba dei bat kane ka benta kumno ban sumar ni gibreu ha ka ba kila ay ke introduction ka ba kila batai ha preng jongi we kumno ban sumar bat ke ka phang ani ke kata ke treatment ka bangiyo lengba kene ka Hubert wellness center ka badan hang ni hapo kador te nakaliang jongi hi kum ka Riboy Youth Federation patakma circle klem da artatin ni penpau ya ke jing sokumen ka ba krawe sikadai ha ka ba ngilayo ya kum kene ka center ka ba la ban ai jingirap babun le semo ha ka ba babun na kiliang kibril ha ka thain ka jongi kibadan ki jingpang jingstom ki babun rukom te lese kalong ke jingkerku ha ba maki kila banwan sakane ke sentar banyo e kata jingerap namar kumbang itep ba kibreu ha thain jungi menta pang sadam lane pang kakti ka kejat lane kthakli nitep sai ba kiju penankam milade bandi di kidawai ki bayo na ki CSC bat dispensary bat na ki pharmacies kumta terter rai kim tepat ia ka pang ha ba lese ki pang kabudlum ubudlum kaman suang no ma tengi don kam ya ke treatment ka bagumno te lengba kani ka Hubert Wellness Center nila let's say sibun man ai ka jingerap ha ka ba kibreu kin sultu kin sempang ya kano ka benta ban sumar ya ke jingpang lengba ka jing pakem lane lengba ki treatment ki boper and rai ni tip sai bala dangi pron kam ya ki kidawai bandi abangi thakli ni pang kamet kapat ni tip sai ba ski kan kata kamet kapat ka jongi te ngilong si sai kita kibreu kiba yo kita jingkerku let's say mo hakane ka dong ba kathain ka jongi ha ka ba menchuangi jubna ba kani ka physiotherapy kumangi tip ni haban mi sikwe pat ki benta ki jaka ban yo ita ki jing sumar kumba ngi pau kumba ka pau menta ba bros kata kalong ba ya gani ka physiotherapy ni kum ki nong kendong sakani ka thain ko jongi ngi ju late bunsien sati ki mau ka siang banyo ik jing sumar te kalong ka ik jing kerku ka bahatam ya ka dong ba ka thain jongi ha gani ka benta jong gani ka ribhoi sepni ka jongi ya ka ba ki nagaliang jong ki sister bat i father i labu ya gani ka kathong banlong kum ka dak lane kata ka benta ban la ban ai ya kijing sumar ya kijing don kam jong ki ripat ba te nagaliang jongi ka Riboy Federation ni kloiru ban penpau ya ka ketika man ketika diang jongi bangilong kita ki volunteers let's say hagno no ka benta lada nagaliang gani ka Hubert Wellness Center ki don kam yangi ban pha lane ban pan kijing rap hagno no ka liam lengba kane ngaso ban pentip ya pilang boro ba Tawan sagne ka jaka kabadon hapo kador te ngatrai ya ki details ki bakhambun pila ban lap bat pinjam ini kisi ki ban sawan te nakaliang jonga ngaso ban penslori pi ba lada pidon gono ka jing sungtot akamet ka phat ka jongpi ka jing sumar kala don lupa hangi hajan pimdon kamsu ban perkhat ya ka bailut ka baisep ka baikali ka bai bambai di bat kumta terter henrei ka jaka sumar kala don ha tingkong ying jongi te nakaliang jonga ngaso ban penslori pi ba pinum dei ban le ran lane ban ting lane ban arta ting